Saya sin nga aku beli pergi parron kiba sepet ya kan ke video nakapor nga aku muba SM bo sepniat ya kan ka kwai ha kan ka pung han ya po custom ngawan bani yang kemat jumpi bani tu epi parron ba kandon biang kan ka fishing competition kang bangi peniat ha uni usnem ha ka lai pui terik jong uni ubnai pat kaderu ka fishing competition ka bakhadu ka mingin penlong ha uni usnem Ngansu itu ipi perlu rawan yakini ki price. Kabenengkong kan long arlak, kabaar kan long silak, kabalai kan long silak, kabasau kan long silak, kabasan kan long silak. Bat kabandriu kan long lai peujar, kabanyo kan long ar peujar, kabapra kan long peujar, kabkhandai kan long peujar, kabsipau kan long peujar. Bat kandonru ki constellation. Ka constellation e kabenengkong hadu kabaar peu kan long lai hajar tengkah. Bat ka constitution B nadu ke benengkong hadu ke ba arpeu kan long ar hajar tengkah. Bat ka tiket kuai kande si hajar tengkah. Bat kapor benbu jaka kan long ha ka laipo terik jong ne bunai ha kapor si beje no phaisngi. Bat an percaya pi ki perlo rawan mo lada ki perlo ki penken ya kapor ka benbu ya usit lane urung yang ngindi direct dagi tiket. But kandon ru ka lucky draw ha kate kasngi kata ka first prize kan debit ka Scotty brand new lane ka pisa silak ka second kan long san pe hojar ka third kan long ar pe hojar ka fourth kan long shpo hojar but ka tiket hi kan long ar spa ka wei but san spa lightly de nga khot but nga wer pi ki parok rawon saisin wan ban sim benta ya kan ka fishing competition haga ne ka live poetry te na benta ka to live poetry ka gim ba pin ai haga ne ka pung ne pokor step kan no kumbakat no kilo pila dep the do ba sim to ngan pensai pi ki parok rawon mo ki ba pe ya kan ka video session ki do hi ki bangila dep thep mene step kilong kumba 6000 kilo but ngan pensai susu ye pi ba haga ne ka pung hi ki bun ki de ki kharim kata but kumba pi hakini ki competition ki beladep ki bangila ai hakane ka pungmo ki dok ha ki bawan sakmat hi ki de ki kharim te wat nomor 13 ye pi ki parawan ki bampat wan hakane ka competition ga jungi na benta gitu ki bethumu bon wan di jingdi wan di so wan di kwai hangne ngi ai lat ye pi bon wan di ndrei da benta gitu ki bethumu bon wan di ye ki ne ki ba kenja ki ba penbuat ngingi nom ailat bapin wandi yang ne nama nagaliang gajungi gino penyan ngi lapan biang ki VDP ki volunteer bagi bouncer la dengi lap bapi wandi ya kini ki kenja penbuat ngingi mense men IT syakasno dengan pensai pi ki per rawan ki ba na jengai ka lenti benwan sanesha kane ka pung ka bangi penlekai ha ka to gasngi kan long bet natona yu mulong pinwan ter hang ne ha marngar bat kumju pinpoi hang ne ha plasha ne harong skong kalenti bet kande bi tu surok berang susna dang menta kaban mi leng ba sapo snapur nongpo tu snapur te ba sim ha ka live poetry ba mut ban penlekai ha ka pung live poetry mentau Desember lada jaba duna breu lada poi breu tang khandiat phinle kam no ka game to nagaliang ga junga ba SM bat ka group ka jungi mo ngi nagaliang ga jungi lada kiduna kirawan ki bawan ha ka to ngiru ngingit penle kai bet kata but nabanta gi price ru ngingit pen biang bet te wan nomor 13 pi ki parawan ki bana jangai mo USA lada pi artatin ba yo duna ki brumo pi penduna ya ka price ndri ngingim long ta mana ka por ka bangi penle kai gi ki game ki bladep ngingi pen ya bet ya ki game lada ki bun lane ki duna ki rawan ki bon poy ya ka to ngi te tang kita den nga ngam bun ngam don su kenten te khubli bun